jonga ki badai na Syaki jaka ki bangadon jongkong tirsia leng doong senlan yang angin le juat sya ka union kadon kami ting ka banongkong ka bangi yo aban aten na kaliang jong Riboy district kadai ka balong ha maulai mauro ngile aten meeting kum ki babiet umdan bayi tho yangi umdan hero bakran yangi wat hadin bangi la pedi tho yala de bangi ngi dei ki asya na po Riboy district kadon ke jing snow hapo men siam jonga ngala persang bangan trai sitom kumno bangan yo kejat hapo ka union badai house dem al hajar khat prang ala yo ban bat kum general secretary jong ke Meghalaya Asha Workers Union bad haden bangala bat kum general secretary jong ke Meghalaya Asha Workers Union ngayu ki jisha le ben jong ki Asha hak lengki jaka jong ke stit hi barok hot ka wai kane kanang pentek susho ya kamen siam ka jonga bangan ya le banya fight na kabanta ka hok ka jongki ngile ya ka independent hanga right na ka daw ba ki Asha ki shale ben baron haka state government bad kum joro haka health department lada ki ong ba ki Asha ki dai ki nong tribal so ba na ka liang jong ka government la ne ka health department ka la dai ban shna ki kanja ID ki ba ki Asha da ki shong kali ki lo ban shong free daki thangan ki leg bam se dukan ki re banyo ya ka bam free ban su tre ya ka kam klem bam la su tho ki Asha ro ki namla namar ki dang dai tang ki breu ni leg ban dawa ya ka hok ka jong ki Asha ma ka por sa ka por ni pha ki si thi sa health minister ni pha ki si thi sa chief minister ni pha ki si thi sa po director jong ka health bangin dawa ya ka hok jong ki Asha kai ka hok ka bangin dawa ki Asha ki yo ya ki incentive men shwa ka dai khasan spa mentah ki lapan ki arhajar tengkashi benai ki breu ki baru spa san hajar shismi kalang dai gejing pelot ke jongki ki Asha ki ha bantrai arhajar tengkashi benai kata ro ya ka incentive ke jongki Asha kadang pending nadu usnem arhajar khat ar i arhajar tengka idang pending nadu arhajar khat ar hado beki Asha ki man se ban let shim da ki indefinite angas right that time na kaliang jong chief minister ula kular ban clear lot ya ka dius ke jong ki Asha by December 2004 hanrai kat hado menta ka pending dius jong ki Asha still pending nilai lam ya ki Asha bakin le biang sa ka wai ki jing ya ki ka badai ka strike men ha ka ne kumba baro khot ki yo i namar ni sroto baki Asha ki mla sho ban trai claim ka jing siu ka babiang hagen ka jing khel ayo bania kando badu health minister shislang bania kram shapang jong ki Asha badi ban siu no ya ka pisa ka basa kut ki jong ki na ka liang jong health minister ibadai el hek ektu ki par ila promise ba in pelalot ya ka pisa by first week jong Julai Henry kat hado mentang ayo sngo ki Asha na ka leng jong ka state bana men step ro ki dang phone na po east time tia but western tia kyong kong ni sa shi sen ngim ban se ngim ha ban shi ya ka jing ya ki namar kat hado mentang ngim pat yo ya ki incentive ka jongi ka ba pending na du last year benai December kemudian December ni try kat hado mentang ni claim yo shi tengkaru kyong ni namla sho bangin try snow si ban yo i bab kadon ke jing khan ben bat ke jing khan po ya ki Asha bat baro shi ka tuli le mdon mano ba itho ya ki Asha mdon mano ba itho ya ki Asha hani ka por na kaliang jonga ka sgo ban ai khuple ai mahe di lapang wala da imdon hang ne rengkat bat ngiru namar dei tang ma i iban nengkong ba sedang ban ai jing ya ki Asha tukang por padon mano ba itho imahe di lapang ifo dengan ayong ngaku abangan itu ikita ki Asha ngaku abangan kendo ikiti Asha program ipa bangin lum ya ki Asha jong kari boy hang thi hapo di em hall hanong po hakabang akan mawi ai iwei isol ya iwei Asha niso ban ai buromi i namar daileng ba jong i bagi Asha ki sedang ban yo jing i namar kumba iwei na kirang ba mo i jaman jong kari boy dorbar ibang jukot imama ila ay kijing karan ba siya kaman ki Asha nakasngi nakapor siya ki por ki matang ki jing siya leben tang ki jing e ki ba ki kendo ha ki jing em ka jong ki ha ka jaka ba ki breu ke ne ay ka kti
banyak terhilang bat ki Asya ki jongi rai nakapor sa kapor ki Asya jongi ki sya syo ngi kendoro ye ki jing sya weng Asya ki baklem nong rim hakis nong ki tau ki bangi ngi don kam tam ha ka baya dei bat u covid ki Asya jongi man kas ngi yo kes hakeling jong ka jala iki jing sya syo jong ki Asya Mensuaya ki asala da ki dang ong ba ki dai ki nong trol mo so bhai ngi dang la ban pdiang na mar ka kam ka ba ki ong ki asa ki dai ki nong petang na ka banta ki khulong bat ki khna ki kan thai ba armet bat ki khulong handai man ta ki asa kim dai shu kumbangi jutip ki asa ki trai ki dai ki nong trai na ka banta ka malaria ki asa ki dai ki nong trai na ka banta ka tv ki dai ki malar ki asa ki ba kolek ya ka blood slide ke jong ubreu badan na personal ban pensisa lengba ka RDT la une ubreu udai ne am malaria patient lada udai positive kamot ki dai ki Asya ban hap treatment ya tu nong pang malaria ki Asya ki dai ki nong trai jong ka TV lada udon ubreu ba jorho pala dia ka artayo ba shitmet ubadan ka sembam jong ka TV dai ki Asya ki balel lom ya ka kerkha ka jong ubreu na po ka sinong ki ayang ikan jabilor barit dai nem pihaban kolek ya ko sputam ka jong ubreu banra ya ka to si CNC PNC ki bapi pidon man pensisa la udai ne am ubadon TV lada udai ubreu badon TV ki Asya ki dai ki dots provider pinapan pandit dawai TV u lada udai ha ka kurs ka balai banai lada ha ka kurs ka banru banai ki Asya ki dai ro ki nong trai na ka banta ka khot ka suba jong ka snong ka thau ha ka ba phidon ka VHNC committee bar kum juru ka banta ka bakrau jong ki Asya kalong na ka banta ki kan thai ki khna ki basha le ben bat ki basha ban ben kan kum ka book 7 ka jong phi ka ba phi la yo ban training ki Asya ki don ka banta ka bakrau na ka banta ki kan thai ki khna ki basha le ben bat ha ki ne ki sui ki ba banta ki Asya ki la dai ki sipai jong ka corona covid incentive ki Asya ki jo si 1000 tangka rai kim ju yo ban shong that pat baro khat ki kam bat le ha ka jing si sha le na ka liang jong ka health department ki la pa ye ki Asya ba kin le wat ya ka rap test te na ka liang jong angan chu tho kan diat bangi la pa ka si ti shau MD bangi la kan ta ya ka rat na marngi ong ki Asya kim dai ki medical science kin nam la ban le tun ru kul mare ka thlu khumot jong ubreu te halor ki ne ki jing e ki bangi ni don na ka liang jong anga sno ban apel sha ki ne ki long mi khmat ki jongi ki badon hang ne rang kan ban ngi ki MLA ki MDC ki badon burom ki jongi bakin so bha banra ye ki ne ki jing e ki bangi ni don bakin penyesan sha ka sarkar na ka banta jong ki Asya baki Asya kinom la shu bantrai 1000 tengkau sno bha ban penkeran sya ka sarkar baki Asya kin yo ya ka jing seu ka babiang kat kum ka dor ka bayadai ha ka juk ka bamanta